Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka tenat Shipai jong ka Israel hasngi baar, kalakam bakalayo ban Pynïap yu Nongïalam Shipai ba Hakhliehduh jong ka Iran u Ali Shatmani, hajing har thamak bane baro shimet hak Hakhliehduh ba udei ubaya jantam ba Nongïalam ba Hakhliehduh ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei. Hagajing penbena ki Shipai ki loong bahadian bakilayo ya kalat, ki Shipai sun ke Israel ke lahir thama ya ka way ka command center ke badan hateran bad yo ban Pynïap yu Ali Shatmani uhe Shipai thama bad ubadei ubaya jantam bad Hakhliehduh ka Iran u Khamenei. Ki Shipai jong ka Israel ke letho ba Shatmani udei ubala Pynïap ya bro artli kin hun Shipai jong ka Islamic Revolutionary Guard Corps bad ki Shipai jong ka Iran. Ka Israel kala sedang ban hiar thama kendit ya ka Iran ha khat atri ujaliu kabala Pynïap ya jan baro ki hedu jong ki Shipai ka Iran bad ki start sayan nuclear pa paunam jong ka dak bakala kamba benta kala sinshar halor ka sunbeneng jong ka Iran bad ka thmu ban penjori ka jing thombor ha gisngi banwan ka jing hiar thama ka Israel ka namar ka jingle persha ka Iran ha ka bede ba ka jing penmi nuclear ka ba ya la ya ki kendon balayate u president ka US Donald Trump ulakan tu ki nong Iran bakin mi no na teran dak bakno bakadei bakategari ka kenta ka jingate kular ban pendunai ka jing penmi nuclear ka bala pendong ya ka Israel ban hiar thama ya kategari